Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian ba usembuat Menteri Rangba ka jela uba Prestone tensong ula shimtino ya ka kam como President ka National People's Party Meghalaya Unit na kaliang ka Dr. Ampareen lingdo kalapan pau ya ka Kyrmen halor ka jingshim rai jong baro ki dukhat ka seng ban IT no ya ka kam como President jo uba Prestone tensong uba Prestone tensong hanin ka sngi kalai puai tarik urisaw arajar arkulai ula shimtino ya ka kam como President ka seng NPP no Dr. WR Kharlukhi. Habaya kanan bikila pathai kubor kokong Ampareen kalau ang banamar boba Prestone tensong don ya kajing nang jing start ki kam san Hima sima labun bun snem kumta kila shim ya karai ban IT no ya kalingkor shau ha kaju kapor kokong Ampareen kalapan pauru ya kajing Kyrmen boba Prestone un Trei Borbah ban te song ban penhe ya kaseng kumbalale u Dr. Kharlukhi ha ki khan rius nem baladem ha kajing kwa jong i state president jong ka NPP Dr. Kharlukhi bade MP jong ka Rajya Sabha ban e teng shwa ya ka president hadin ka jing long president jong ka muslim ka party jong ka lahapan pen kre ban pen mi madan pat da way pat president jong ka state NPP but Kyrmen shibot ba layarai lang bai babet babiang do ban Trei ya kane ka kam ban shimti ya kane ka lengkor ka ya ndai hi ba Prestone tensong ibala bit ya ka experience jungi ila shim ya senjam ha ka san perthei ki balong bon jaj bon rukom ila smutu shapang kata ka political acumen ba ka party jungi ke di don bat nganganget ba Prestone kum balong i Dr. Kharlukhi insala ante song pentrei kamha ya ka parti NPP ban syakri ya upai ba ban yada ya ka jaj penreu ban IT ka kam Trei mon smog ha ka jongi nam ta ka jingbit ka jing yang lang jong